Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Ngilapay iya kaayom kabatimay. Iya kasnem kabatimay jong kajimane blade jongi. But kane kalong ka ayom adubend. Kaktin adubend kawan naka tin Latin adventus kabamot jingwan. Bad haka Greek ka adventus kalamot parosia. Parosia bad adventus kadon kaju kami kajingmot. Jingwan jong utray. Habang isim yakane ka jingmut haka jingmane jongi ni on ka jingwan jogotray haka jingim jongi ni baro ni long kikun ki bakre naga benta ka parosia jogotray utray udeban wan haka jingim jongi utray udeban wan pai shaka jingim jongi bangila yosno naka jimpule bening kong baar ka karan shay ka dar ya ka jinglong jongo bale u isaya nong ya tulupa u karan shay ka dar hangi hadu katno u bule u annu nagabenda jongi vei pai vei hadu katno u trai u bule u kwaban yediangi u kwaban sumariangi u kwaban penbei dia ka jingim jongi how try ubale kadon ke jimbitar ubale kam de kae kaba negative kaba penting wrath of God ka jimbitar jo ubale kadang yarap yenga badiapi bandu pinbe dia ka jingim jogi bale ubale ubitar ban pingejan yengi hawu ubulay ubikta habaw yoi yaka jingdona yaka jingtolot hangi kumki kimi kipa kiba biktari kikol kikimi kipa ki biktari kikol omde namarba ki isi ya kikol Henry namarba ki ik palat ya kikol kimi kipa ki biktari ya ki bahalo ni kongi lindo ki bishop ki biktari ki pai jogo bale namarba ni don ka jingi dia u pai jogo bale bakinom ya ka lindi ka bakala ka jimbitar ubale kalomban penbe ya ka jingim jongi kanamba ni nom do lindi ni nom do jingi na ubale de yakata ni yusno na ka kitab Isaya nong ya tulupa ubule u amnud nagabenda kikun jongo barro bakinduk don hasenda jongo haka jingit ka jongo ni ive ni de bandon haka ne ka jingit ka jongo bale bad habangi puson syapanga jingpule ba naga shiti jongo Paulus bakko shikoring Nios no, but how Jesus Christ nidang daka jingaye nama ubale wi palad yani upenda shine yaka donwood come and see him journey daka jingaye how Jesus Christ nidang ka jinkarmen how Jesus Christ nidang ka jingtagen how Jesus Christ nidang ka jingmap how Jesus Christ nidang ka jingsuk bad u Jesus Christ u devan shem yani haka jingkui haka jingjanai ni devan ting banginnam haka jingduna ni devan usiar ba banginnam ngop haka no ka jingdalot kaban sa pinjing yani na u Jesus Christ kane kalongka jingan nur but ka sur basawa na ka jimpule ba ningkong but ba minda kasi ha ka bangidang penkare nagabenda ka parosia nagabenda ka jingwan jom utray
Aber poisha ka gospel minda kasni ni yusno ya ka sur ka basawa hagish kar jonge kalam to sharai to long ki ba sharai to long ki ba suma ni nang ya ka jing mo jong ka jing suma ni sumar ya ki jing don jing em jongi ni sumar koi ya ki inga sem jongi Wat nadu ki kelong kina ke tip ya ke jing kardor jong ke jing sumar koi ki sumar koi ya ke jain ki nep ki sumar koi ya ki kot pule jongi ki sumar koi ya ukulam bat ulet bat ki sumar koi ya ke ying jombi ya ke kamera tia jombi ya ki jain ki nep jombi ni sumar koi ya ke jing don jingem Om Judan mano na padang jompi pia jaklia pimtre ban pom ya ka jain badon ka jing smail tum ne kumno kane ka de ka jing habangiyam sumar koi wad ya ki kinna ki bejai turu ki lake ban sum habaki jaklia kamet namar kitit kide ban sumar koi Bati kini kipa kikindo lender kisnem lender yaki wadnum tosha kita ke jaka nado dang kena kerlong don kini kipa kisnem yani kamda me kikina badakai wadnum tosha to don uksoi khando wadnum tosha ki kalau badan ab uksoi don ki marat rat kalau te kikina kiting patkin kirle bon ke jinkirle yaki kini kipa kilong kumno Bat ki kimi ki pakin on uksu do don ki reng bajarang bat ki tersing bajarang bat ki long ki bayong bat ki sarano ki kulong te don bon ki rukam ni ki kaya ki kon jongi roban sumar koi bat ya ki dakai ni maham te minda uji suru upensawa ya kasur naga benda jongi tolong ki bas sumar ayuhanni Sumaria no, Sumaria lade, Sumaria commensium jo, Namar commensium kalam kava consent. Nanda uji la on to sharai kabamul kajingmul haka fareng kalam watch kabamul sharai kabamul omde shipor arpor Ngideban sharai bara arpo sau kanda ya ki shipai ki ba ap ya ki port ki snoto kaya ka jingmur jonga jing sharai kimla ban yotya pinakata ka daw ki shimten uwe hinriyo kanda ne pra kanda ne sau kanda kunda terte Kidon ke ba sharai naki nongshun yo ki nongshun kin wan ban yale tuma ni sawoto kae ka jingmur jonga jing sharai ya ka ri jongi ka light naki nongshun kum China Pakistan ba ki ve ki ri saudang jongi nama ni don ge shipai ki ba sharai yani baro arpo saukanda Nidang siu yaki dark tax ban siu yaki shipai bakindup sumar kindup sharai yaki kohimen ko para kabangi puson jiliu yaka jingim jongi ngidon buongi beriu ki ba sharai minda ka jingkele kalong hato nilong ki ba sharai haka jingim jongi hato nilong ki ba sumar yalade Sumar na ke jimma, sumar na ubaman, sumar na ke jing seniyo. Baru Jesu udang kadau hani, syapang ke jing kardor, jong kane ke jing sumar. Ulang keren, syapang uway utray, uban ino, yak yeki baro syaki syakri jong. Bad ban snabutu yakane haka por jong Jesu kila don bon gi rispa ki badan ki linka ke bayar
baki ladon ka farmhouse nilaban nong haki jaka baki ri ya ki bu ya ki lamborod ya ki masi ya ki sim ki dog nangda ki le jingle namar ki logi barispa bad mano bade ben sumar ye ki shakri ki de ben nong bagusia namar hakata ka por omdon mobile phone omdon kano ka tiar balaban ni contact ye ki kilaban wan kindit kinsan na ka jingle jogi जैसे कि पेंडॉन काम ये कि कुलाई ने कि कादा ते यू शक्री ऊपर का कुमनो उम लेसे ओ मिंदा उ केंद्राडू ले जिंगले ते उनंग स्लैम बनवान तो कि कोटी की परलो बजान लेसे कि तू शकी नोंगिंडों शकी imlang salang bating para marjan nanda ki stampan berniaya lade lese ki shim Casting ya baro ki kameram chongi handa kindik insan utrai unsawan bad lada kine ki shakri bambat kitya ya ka kameram chongi kan sajya yoki lese kimbat pinsai ke kesemasi lese kimbat pin kuit ba ya ki sem jogi lamboro lese kimbat rep kimbat pin kuit ek per te kan sajya yo ukenrat unser Wenk no kam yeki. Unser Beno yeki. Lese unser Benshitom yeki. Te ki shakri kimla ban kensti. Ki shakri ki bakwa ban tre. Ki shakri ki bakwa ban yotulo. Ki de ban tre. Kum shim nuksa. Ki kina school. Ki bapule ha ki class. Habao katban dam nangikai ha ki class ki long tirsni. Ki snabja. Ki tonon. Ki krekod lada ki nongi kai ki mina ka kelas ki slam banwan kin sustam ban peni ya ka rom ba shisha joki kin hala kin leda kai kin pintut ek para kin na ki ba krekod nanda kin sa pintut ya baro ki we haba ki yui biang ki serniu joki nongi kai kin long tesni biang imat ki long ki ba kuitam hakata ka ubada kai tam ukerlalam barikoi enda layo ye ki serniu jonga kinungi kai dondro ki ba sharai ha ka kelas uwe ulang uba da kai tam na se pe tenden wan ne em nungi kai nanda sanang yai sile ye ki kam da kai ngaro ngalale piru bilale ni baro milalo ke bas nauto ya ka ne ka kam kabangilale ta ka kelas hayi nguru kaju Katba dan kimi kipa kikon kilang tesni yanda kitip ya kimi kipa kile jingle kislam banwan kin torno shaki marjan ya kina badakai kin se cigarette bad biri bad duma kistang bandi kagene gopor haba kimi kipa kim don haying kikon kin stang ban kot parlo haying kibadon mobile phone kin stang ban phone ki parlo bajingairu wan ale wan kadon marwe omdon kini kipa te kum tar ter haka juga dor ye ki bri batre haki office haba office omdon haka office ki shakri kin perlu dia ka por jongi haki mobile game tentang habang ilay ki office nila ban yoy ki bun kampalat ban le ye ki PUBG ya kine kite kilong ke baramba Henry ki perlu dia ke por kai ke daw kim don por ban attend ward dia ki beri ki bawan na nungin daw ban pancingera nama ki bun kampalat daka computer bad ka mobile phone kane kalong ka jinglong chogi habao kenra do jingai ni ken steam yala ki kamera minda ujisu upinvandur ya kene ke jinglong chogi baro badu mahami lada ngilong ki beri bayim kumne utrai unsawan kintit kinsan ba hakaporay unsawan kakatino bele ka on lese unsawan hakajanmit ne shitteng senya haba kenisiar ne minster kane kalong kay kajin mo jogane south liki por kabau jesu kadeu hangi jinglong kilong kinna morning Minster
tang ban syai ya ka jingmut jimparkan ki kelum ya ki kinna ha ka jinglong kinna le se utrayun sawan habak kinisiat manok balong kabadak ka sinjong kinisiat ki kun samla kilas tang ban kini kindia kinstang ban sorong kistang ban pu kindia kistang ban snow hai habakila yo jing star kindia habakila stang ban pule kindia habakila stang ban yo ki kangi jam kinstang ban keni kunsiar ondon mano light mana namar nitibia ke jinglong jong siar abadon ar ne light liki siar ringo uwai onsalong u champion hapaden jogi baro lada pibu bon dilli ki siar hayingi pilaban yoi uwai onsostang long kabakline un penia ka doksa but un penting no yakiwe pati siar ringo ki hapen ngap jar no ka baudon mau tekane ka jinglong jogi kon samlaro ki ken sting ya ka jingim jogi nandau jisu angkumno ulakaren syapang ka jinglong kiba janmi ne shiteng senya kalau middle age kiburiyo na ka adulthood kalaman lang ilaban no jinglong ramba hado sanbo sansnem jongar rutale senado arpo way ne arpo shadu kene kalong ka por ki buriyo ki perkat ngalong buri babyang ba pe ngadon ka pisa ka tengka ngadon ka kam ki jam ngadon ka lok ngadon ka ying ngadon ka jingsta ngadon ki paralok te yanong anti ngamdon ka mano lada don kam wan shenga ngalong buri baklain bor te ki yakop ki long ki por kiakop na mar ki don ki ingasem ki don ki kon ki ti ka don ka competition ru hapadeng ki kimi ki paro ki marjan marpa pe kon jonga develop kam start banya kon jompi te ki papule sha ki school babha ki papule ki sha ki tuition te ka long ka por jonga chinyale bon ke benda uji suam peace no saro haka jinglong ramba jompi ngalaban man haka taka po piot omden mano light no mana ngalang mo baklain nga babyang bapisang nga don ke jingstan ki konja nga baro ki lambastan bababriu ngamdona ye jisuam haka taka por haba pimpis no bamdona ye ngan sawan shiteng senya nandau jisuam janmi jonga jingim jongi janmi jonga jingim jongi kalong ka por kakti ka kijad jongi omla kishu habang istang ban kran star ro kaktin kan stang ban kelain namar ka telijru kam kongu namar bale ka sur kan mi kalam don jing don kinro shu haki sindur jongi kinro baro la kaplu kaya ka kinro jonga sindur jongi kita kibinia kane kalang ka por janmi minchuang ilang bakalain ban keren ngistad ban yawa kiwe ngistad ban pendram ya kiwe ngistad ban marekum skay menda ngim don bor ban yemru ngidon kam dingdu te kabam mot ko himmen ko para hanne u jisu Christ shai kada ula banwan hakano kapor morning ya ki kulum kina minster habak kini siar kalastang ban kinjat shai kindia Henry impat long ye ki kon samla haga jinglong samla jompi rutrai ulaban kot ye pilaban yap kata kamu haga jinglong ramba adulthood pilaban yap haba pidang kemil indi pi poseniyo ki kon jonga ki longomne kaying jonga ki longomne ngan peya ki ying bahe ngan pide ke kali bahe ngan le jingle shkiwe hakata ka poru trayon sawan bagum joro haka jinglong termen hakata ka por ki brukiyo mendate ngamdon ne ye banle banyai rungam long ban kren rungam don ketin khaba men kot no kloy nga kotrai na kane ka pertei
hakata ka poro trayu sawan takabamut Yesus Kristus kada ngimpat ban snoto hakapora yukun sawan kabamut kasur basawan ka shindu ju Yesus kala tolambala karai ngimlaman kesting kaneka deka jimur jonga adubentus kaneka lang ka jimur jong parosia utray udang wan kadba pinang lay school utray ulaban rayapi pilaban kolonyap kalandi kung kami kabadang ab ya kasni jong ka jingsukun ya ka langgobi ba armen kimbat tipsyo haka durayu ko nun saka kadurayu ka ko ya kulong endon Henry kadang kemelendi kadang kene kesni kawe hadin kawe pa ya kesni pakan kalkon Henry kadon ru ya jingang nur hatong alaman kasut nengan kastom ne hapshapoy don bon di jingang nur Hakaju kadur ko himen ko para ni deban long balakre naga benda ka jingwan jongo Chris jingwan jongo Jesus Chris ni deban kod ya Jesus haka jingem jongi ni deban trang ya Jesus haka jingem jongi shaka jing tala jongi shaka jing pang jongi shaki pop jongi bangi deban pen kare menda long ke balakre to long ke balakre naga benda ka jingwan jongo Jesus Talambala kre ban venno ya kapok na ka jingim jangi lada pilong ubrio ba casting talamba perking menda lada pilong ubrio bampat pepa ya ka jingkordor ban im ya ka jingim ba koe talamba treshitom menda namar utrai udamwan trang yau idiau pinbe ya ka jingim jangi tongin tuai kotrai jisu melong ubalay uba idi melong ubalay uba kwaban penpet ka jingim chami melong ubalay uba up iya ka jingkre jimpen krej melong ubalay uba kwaban yoi ya ka jinglong bakui ka jinglong basmat ban treka melong utrai ulakwa banyalam ini syaka sinda chami kerku ini hakane ka ayam adubet bangin long ki balakare In your utrai Jesus Christ.